Akan nika mas berkuit ingin doain nika penta jing temu jong kucing kau jing kia iba Anthony nong dok nong light. Pat nika penta jing tap rasnem jing itu kurim. Jing sim jing ruai sang mas berkuit nomor lai spa sapulai. Bangit ke paralog akan disengi kamtam akan dikemas berkuit ni duai kamtam ya i Father Nicholas Mayong iba mata kesengi kedega lengku leneka anniversary jong kecing penkentang dok sebelah ya i mata de kesenem ke pasipo naduk baila kentang ya i de i duai lomba ujisu haka Eucharist berkuit akan nika step ba kejinglong lengdok jung i ya ke ba ila IT ya kejing im jung i ban sekri ya utrai med man sim na ka banta ban yalam ya ki pa jung blai syau bakane kejing IT jung i kalong ka ba seiso ba ya kane ka ministry ya ke ba ila IT ila sim la priang ya ka jing sha skor ru wan ong hoi ya kasur ke jung blai bahkan ai ya ke jing kemen ai ke jing tengen wan gi duai ru ha ke sengi na ka banta ki ba haying hasem jung i kamtam ya barok ya kamtam ya imei ipa jung i bad ya balaklat bakin tu poi sya ke jing kemen pemcukut rengkat bu utrai dia ke ne ke mas bukut da kejing Kristian jungi da kejing duai kamtam kejing duai lang long ba jung kene ke mas berkut bangin nang ya Kristian ya i Father Nicholas Mayong ha kene kejing sekri jungi ya blai ba indubla ban IT berbalang ba ka kti jungi ubun ki breu kin du yo ya kejing pensle kejing pen im ya ka sim jungi ba kin du poi syabeneng lang ba kasur jungi ba kibriu barak khat kin tu bias ngau pat kin kala ka pomot ba ipen bena ia ka ktin ka jong blai haki
tidak kene ke jing temu tungin rung hakene ka mas bokhuj but bangin duai na ka bantai jong I kam tam e Amen. Ringkat bat piru. Den mata kedau hagane kasngi ko hanmen ko para ngi dang don kam ko bor ko jung blai ngi don kam ko jung isne ko jung ich ko jungu khnang ba mangi ngi la ban le ya ka e ko bau blai la it yang ngi ban le kham tame ko bau la khot yang ngi la ne ka ne ko jung ai ko jung khot ko jungu ban sakri yu den mata kedau hag jung long breu jung ba jung phi bon sin ngi long kita ki breu ki batlot ngi klet no ya ka ta ko jung khot ko jungu ngi klet no ya kata ke jing dawa jungu ban le ya kamon ke jungu bon sen ngi le ya la ka jong kamon bon sen ngi le la ka jong ke jing sngutu da la ka jong ka boy ka bor den mat ka daw ha kan klemat to ken ngin phai so trai ngin pan map na ka ban ta baro ki to ki por ki ba ngi la pan khen ya kita ki juban lak ki ba ngi labu akhmat jungu ai bo trai un map ki pop jungi ai bo trai un pan khoj ya baro bajing mong ki pop ki wan ra ha ka jing em ka junga ka jung phi kum kada ka jing kubur bangilong kinong pop hakmat jong trai to ken ko hamen ko parangin pen mab na u khnang ba manga ma phi ngilong sisa kita ki bro ki bkhoj ban simbenta ha ka ne ki jing maya ka bakraw nga phla hau blai badan bor baro badia phi ko hamen ko para bang la le pop shibun e da ki jing prakhat da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ki jing le palat junga da ki jing le palat junga da ki jing le palat bakraw e junga namar kata akar pat kamaria bakhoj kabayai sa ka thei sati ya kengel bat kir khoj bade phi ko hanmen ko para banduai na ka banta junga how try ublei jungi ublei badan bor baro unis ne yangi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukod amen Good try to listen. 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 Good try to listen.
ngin ya duai hakan ke sngi giduai kerpang na gebenta ki dikan gejengi bensha ban kentang lingdo ha katedral ha Shillong Archdiocese kerpang giduai na gebenta udikan David Nongrum ona kaseng MSFS mama iru insa syapan kentang hakan ke sngi i David Nongrum badai naka parish Mowbray naka balang snong mautai giduai na gebenta jung i bama iru kumju ublei nong ai i kata kejing khoj habau la kho i ban chakri u lengba kanega jing kentang lengdo soblei ngiduai ru nak banta ki kimi ki pa ki chungi ngiduai nak banta baro ki hanmen ki para ki chungi nak banta baro ki nong lebha ki bala kershan yangi habun ki rukom habun ki liang kat bang gedang em yala ka jing em pat kum juro kat bang gedang chakri utrai ha ki jing khot ba pher ki junga ki chung pi Kok pa bakoj meu ba klem kano kohok jonga melajit yanga na kabanta kajing yalong kawai bad kajing long lengdo bom jukut jong kres jong me na kabanta kasakri ya kabalang jong me to ai ba ngan long unong yalap basidham hanrei uba jamnut jong ka gospel bad ban shem bangalong unong paniaj bahok ya kajing maya jong me Dautra jungiu Jesu Christ sukun jong me uba imbat basansha rain card bad me ha ga jingilong ka we jong amen sim bakoj ublay jinom la jinom Amen. Kalong kabaim bat kabadon bor ka kham nep bania kanu ka waidlam aliang serti ka prungjiliu bat ka phia nuj ya kamansi bat ka donut ya ki mat bat ki clench ing ka bishar ya ki jing perkhat bat ki jing thmu jong ka donut omdan ei ka bari na u ki ei baro ki long lingkhuj bat ki pau tingkreng Hagi kmat jong u ha uba ni dei ban ai jing ken. Te namar ni don uling do rangba uba kraw uba la yaj lingba ki beneng u jisu u kun ublei. Tongin bat skem ya ga jingej bangi pla namar nim don uling do rangba ubom la ban sngolem ya ga jing klot jongi Henry uba la sha tenju kumangi bun rukom pen ban klem le pop kumta tongin ya le da ka jing shania shajan ka khet jing ai pan yo jing isnei ban shem jing ya rap ha ka por jing don kam kaktin jong try Isongo yau play Shimna ka sam kat kendai Nakanomban ruspa kendai puwe Ruspa kendai puwe Yang dry antifon pasal kita kat nyau terter do bakut. Kibadai hukum mutra kipen kmendan ucami Kaai tu try kabasanai Sing in and sing,
shisha bagi baho Day ban kam qua kamon utrai ban ya kak siar nala Kak ham siau tiang ban ya kang ngapi garau ma Kiba day hukum utrai Kiben kmendon ujangi Hukum jangi ki ai ting tik ka usyak ki jangi Haka sumanya ki ngayo bai nong bakrau Ulay bala simpang ya lagi cinta klabaro Ama isne kutrai ki popari jangna Ki badai hukum utrai Ki ben kmendon ujangi Akale mengatu pengkiar syakri jangi kutrai Mangan yo lat yo kut kajing kalat bakrau Iktin bajing perkat jangan kiyai penun yawe Utrai jangan masyang bano penim jangan Kibadai hukum utrai Iben kmendon ujangi Utrai ulah pai enga pan priang ya ka kubar bapha siki paduk pan pena ya ka ciplai lui ya ki padon ha ting te koi di Utrai udon rengkat bat pi Ringkat bat piru Kajing pule na gospel bakhoit kat kum u Markus Kabrom Kabrom hame ko kabir try Hakata kapor u Jisu lalaj biang syarut kaduriau bat upat belen ulayalam saudong jungu badul hikai yaki tekat ba unang yaj ulayo i yau lebi ukun walfius baushong hakaying ap khajna badul ong hau to bud yanga te ulayeng joj badul abud yau tekat ba udang shong yabam haying jong lebi bun kinonglum khajna bad kinong pop kilaya shong lang badu Jisu bad kisenran jong u namar kiadon shibun kibabud yau haba kistat an kiba nagi farisi kilayo i bau yabam lang bad kinong pop bad kinong lum khajna kilakili ya kisenran jong u balai u yabam lang bad kinong lum khajna bad kinong pop habau Jisu layos ngeu yagata ulong haki kitu kibakot bakia kimdan kam yau nong penkia hanrei kitu kibapangken ngam syam lawan ban khot yaki bahok hanrei yaki bapop ka gospel jong utrai ka jingiro yame ko Chris
ko hanmen ko para menit kabang gadang penkre na kabanta kana kasngi khamtame gadang pule ya kana ka gospel kaba ngi pule menten hangni kapan kan mau yanga kadai keju ka gospel kaba ngala pule suppose na menchwa hakapor ba pan kentang yanga ngam sim jitsu da kawe ka gospel hadin ka mas banangkong junga namar ba kadai kana keju ketik ka gospel ka bawan hakato kasngi ba ngapule ya kamas banangkong de kamas aingu junga den mata kedau yole se de ki ju ki pon lai tli ki pon ki ba nga la kren hakato kasngi ka ba ngai thu khana nangkong na sabe komuling do namar ngitip hakasngi pen kentang mo ngim yolat ban kren ban itu khana hanre tang hakamas banangkong kamas aingu ngi yolat ban yatu khana yole se de lai tli ki pon ki ba ngadang ken mau malu mala ki ba ngakren hakato kasngi ngakwa ban pashat happy hakane kasngi rukum jo ningkong na sabe ngasngo ban pen pau ka jing yoro yo blai na ka banta kane ka jing khot ka baul ai hanga bat kum ju yang i wei pai wei ka jing khot ka dei ka ta ka bor ka bamayan ka jungu ka bamanga manga ma phi ngim la bas ngutu ka bamanga ma phi ngim la ban muidur yala de ngam la ban muidur bangalong uling do manta ngayang akhmat jung phi ngayalat ban tre ringkat bat phi kinong mau khlam ngamudur hanre kadai ka bor bamayan ka jungu ka baula khot yanga bangala ban poi hagi jaka ba pher ban sakri yu den mata ka daw habanga pe yala ka chong ka jungem ngajit ya kamoto junga lane ktin im sngi junga ka ba na ka gospel jung Lukas kalonong ka ba iwei ka line ka ba nyopusan hoj ka ni ka line ka ba na ka gospel jung Lukas iwe nyopusan kalong ka bajrong hanrei ngapelong kot ya ka kumni kabong kumni ka kum ka gospel da ka jingru blai bat ka jinglo hok hakmat jung u baro silenter jing im junga da ka jingru blai bat jingle hok hakmat jung u baro silenter jing im junga kine ki de ki line ki ba na ka gospel jung Lukas iwe nyopusan hanrei ngapelong kot no ya kato da ka bong kumni Syakri yotrai daga jing ej bat ka hok kine kidei kiktin im sngi ka bangajit suppose na menswa ko hagas haba lapan kentang yanga kum uleng do soblei ko hanmen ko para kat kum ka gospel ka bagi sngi menta commission ka jung utrai haba wan sakane ka perthei kadei kane ka ba ngira pule na gospel hakalan ka ba khaddo ngam sem lawan ban khot yaki bahok hanrei yaki bapop kadai commission ka jung utrai habawan sakane ka perthei ngam sem lawan ban khot yaki bahok hanrei na ka banta ki bapop ka jingwan jung utrai hagane ka perthei kadai na ka banta junga bat jung phi ki bapop kum juro ka jing khot ka jung utrai yangi ki lingdo ka jing khot ka jung utrai ya ki runiam ki brother ki sister ka jing khot ka jung utrai ya ki reng ba balang lene ki nong tre balang ba pher de na ka banta kane ka commission ka bau jisu lawan ban pendap ban penurlong lane ban penjeliu ya kane ka jingwan jung u jisu sakane ka perthei ya kane ka mission ka jung u ka bang kumni ngam sem lawan ban khot ya ki bahok hanrei ya ki bapop kane ka dei commission ka jungi iwe pai wei kum ki kristan om dei tang jongi ki lingdo hanrei jongi baro ki khon kristan kane ka dei commission ka bamanga mapi ngi haban sim ha ka jing em jongi baman lakasngi dei mata ka daw habangi sim ya kane commission ka jong utrai ngi don kam ban le lane basnuthu ya ki lai tli ki ba ngakwa ban ya phlu jingmut bat phi ha kane ka khlemat ningkong ne sabe kumha ni ong aktin pareng perfection is not requirement to follow the Lord kata ka jinglong bajanai kata ka jinglong mapura kamdei kata ka jingdawa ka jong utrai bangin long kita kinong bud jongu hanrei utep uyoi ya ka jingbom janai junga ba jongpi uyoi badotep ya kata ka jingduna ka junga ka jongpi ka jingtlot ka junga ka jongpi hanrei u khot yangi hanrei u jid yangi ban pendep ya kane ka mission ka jungu lane ban yai pteng ya kata ka kam yalap ka jungu ban khot kham tame ya ki bapop ban wan phai shu
den mata kedau habau la khot yang ni habau la jit yang ni na kan ke jing telat rengkat bat kan ke jing telat bru jung aba jung pi ni hab ban nang yai im ka jing em jungi sha ka jing em ka babha strive for a sanctification and perfection ni hab ban yai ne ban yai im ha kata ka jing em khut ka jung aba jung pi ngi nang hab susu ban yai persang ban nang pen khut ban nang panjanai yalade haga jing duna ga jungi haga jing telot ga jungi ngi haban em ga jing em ga babha ga junga ga jung pi ngi haban nang yai le persha ya ga jing snu bangin yo ya kata ga jing pen khut na kata ga jing duna jungi bangin la ban le ya ka mon ga jung blai haga jing em kham ta me ban ya lam ya ki wei leng ba kata ga jing em khut ka jing em soti ka bamanga ma phi ngi em ken mau ning kong na sha be utrai khot namar ba philong ubriu bajanai utrai khot namar ba philong ubriu bapura ne ubriu ba dab ba biang henry uyo i ga jing duna ga jing talot ga jungi u khot yangi banlong kisanran banlong kinong bot henry ngi hab banang yai em ga jing em jungi syakata ga jing khot ga jing soti ga jing leloi bad rengkat kana ga jing khot baling ba kana ga jing khot ga jing em soti jing im ba bha jungi nginang kring ya ki wei kham ta me ya ki to ki balajano ya ki to ki nong pop pan wan phai sau trai kanai ka dei ka bading kong ka ba ngi haban snu thu ya ka jing khot ka jung trai ha ka jing em ka jungi ka ba ar kan mau kumba uneu levi haba ula snap ya ka jing khot ka jung trai u bot ya trai u ai ka jing khawai ha ka jing em ha po ka ying ka sem jung u na ka ban to trai bat ki sanran ki jung u ki nong bot ki jung u bat ngi don ki kan hun ki bade ki farisi bat ki start ain ki wan ban persha ya ga jingle ga jong uneu lebi ha ga jingim ga junga ga jung phiro habangi bot ya ga jingle jong trai habangi em ya ga jingim ga jungi kat kum kata ga jing khot ga jong trai kan mau don ki beru ga persha man ka por don ki beru ki ba pe su ye phi man ka por don ki beru ki ba penrem ye phi man ka por don ki beru ki bansa persang ye phi ban pen telot na pen julor ya ka e ka ba phile kham ta me ha ba ki yo i ba phile ka ba bha henry ka jing khot ka jung trai bar ka jing le jong neu lebi ha ka gospel ba man ta ka sngi ngim dei ban perwa ki wei yo le se ki persang ban pen jot ya ka kerteng ni jung phi ha ba phile bha wala da phimle ka basniu kinsa kren keleng nak banta ha ka jing nak banta jung phi shapang ka jing sneu henry kan mau ko hanmen ko para ka jing khot ka jung trai yangi ban le ka babha wala da ki wei ki penram ye pi wala da ki wei ki pesu ye pi wala da ki wei ki mnyeu ko de ka ta jing le bha jung aba jung pi henry manga ban ma phi pan ni nang ha ban sakriyo trai da ka ta jing ej bat ko hok ngim dei ban perwa ngim dei ban ting ya ka ta jing penram jung ki wei ya ka ta jing pesu jung ki wei henry ni nang ha ban yai le ya ka e ka babha ya ka ek bau trai la khot yang ban le ban em ka jing em ka babha ban sakriyo trai da ka ta ka jing ek ber ka hok ha ka jing em jungi ban khot ya ki wei shao ka ba lai pat ka ba aku ban pasha de phi ha ka ne ka klimat ka dei ka ne kan mau uneu lebi unong krong khajna unong krong khajna ukloi ban du ya la ka jong ka kam ban yo yau trai ukloi ban i yala ka jong ka kam jong u ban lum khajna ne ban yo ka paisa ka tangka tang ban bud yaw trai tang ban yo yaw trai ha ka jing im ka junga ka jung phiru kum ju ngi dei ban le ya ka ne ngim ngi dei ban kloi ban du no yala ka jong ka jing im kham ta me om dei ka jing im ka ne ka bang im man ta han rei ka dei ka jing im ba pop ka dei ka jing im ba sniu ka dei ka jing im ba tlop ka dei ka jing im ba duna jungi ban yo yaw trai. He lost his job but found Christ. Hakitin parengi ong. Mo kumju hakajing em kajunga kajung piladangi kwa banyo. Yau try hakajing em kajungi ngi dei ban long kita ki bakloi ban i ya kana ka prathei. Ngi dei ban kloi ban i ya kajing subha jong ka prathei. Ngi dei ban kloi ban i ya kita kajing auria lene kajing sneu lene ke ke bangadon hakajing em. Kohan men ko para kine gede gilaitali kimat poson kiba ngakwa ban IAP hakane kesngi. Dan mata kedau mentajar halaga jong ke denut halaga jong ke bensim ngin duai halade ngin pet ngin puson halade utrai lakhot yangi
nak benta ban yai peteng ya commission ke jung u kham ta me ban khot ya ki bru ki bapop ki bru ki balaja no shao u khot ya ngi ha ke jing tolot ha ke jing duna ha ke jing bom biang jungi han rei mangi pat ngi ha ban nang pen pura la ne ban pen biang ya ladi da kata ka jing im khoj ka jing im soti ka junga ka jung phi nim de ban khuslai ha bangi le ki kam ba ha ke jing im habadan ki bru ki ba penrem habadan ki bru ki ba peitsu habadan ki bru ki ba kren khana lorni nak banta junga jung pi hanrei ngidang haban leb ha ka jung em ka jungi ngidei bilong banlong kita ki bru ba kloi ban du ya ke e ka bangi e ha ka jung em ya ke e ka ba ngisu tanan ha ka jung em ban yo yo trai ha ka jung em ka junga ka jung pi en yo yo Jesus Christ Amen. trong nghìn pla hay là cái trong cái chừng ngết ngang ngết ao lấy pa bên bờ bà rõ nong chào cái bên anh cái khăn đeo bà hao Jesus Christ khôn bà marway chungu utrai chungi yao bala pun naman sim bakhoi yao bala khana kamaria thesati yao bala shala ben hapo Pontius Pilatus la sanat khnayu la ya bala tebyu ya sikbayap ha kasngi bala lami par kabayap Ulaki shabneng usong shakamon ublay pa badan bor baro nang tawan pat pembesar ki bim ki bayab ngangay haman sim bakhoj hakabalang kathalek bakhoj ha kajing salok kerukoj ha kajing map ki pop ha kajing ipat kado but ha kajing imbom chukod amen Lai spa nrukusan. Keduai ko para bagajing kenya junga bajung pi kalong bapdang hunak madu bleu pa badan bor baro To try priang jing kinian ki ti jongpi na ka banta ka jing ro ka puram ka kateng jungu ka jing mentoy ngi padya ka balang bakho jungu baro ko we ngitwa hami ya gajing kenya gajing ro ko try na ka banta kajing panklan ya kajing syakri jongi kenang ba ya kata ke ba melai hangi wat langilong ki bombit dor men sngosen a ban poi sha kajing janai daw Chris utrai jongi amen Utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru token tu yalaki danut Ikan tiu ki shautra Tonginang utrai blay jangi Ka shong hok bat kadai Da shishang kalong basong hok bat kabadai kadai ti jingi bat ka jing panim yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yemi ko kan rat ko pa bu khoj ko blay badan bor bat bom chukut
namar ngitip bakadei kaburam bakrau jong me bamelawan banyarab yangi kibru kibayab da kajinglong blei jong me bat mel ai hangi kajing penkhia kebapen laj yangi na kajing yab da kebapen kala ya kajing long kabayalam yangi sha kajing telot bat shakalat jong kajing penem jongi dau kris utrai jongi lengba jongu kakan hun jong kyangel kamane kaburam jong me bat kakamen hakmat jong me shu jinam ngi karpar ya me to ai bakisul jong me kenya so bat ka jong ki hakawei kasul jong ka jingrwa ya ro kat ba ngi pen bana Dasha melong bukot kotrai katame jong kajing kuj baro. Damar kacang ikar padya me topen kuj pen kentang ya kini kajing terwa jongi da kebapa ya mensim jong me kum kamjer halo jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladino ya u badala kamon sngebha ula penyang ya kajing syasutam ula shim yukpu bad kebaingu yami ula kedia ya u badalai hala gesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi ha keju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang bathamai badbom jukut ya keba en penmi na kebanta jongpi bad na kebanta gibabun na kebanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngait kata sin bagi bamyu uku bali di nakani kakuri di penbena kajing yang jauh di putro namar kata ngig bapan menta ya kajing ya berkajing mi pajungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing penem ngi daingu adam namar melanyu yangi kibabit ban yang khmat jong me bad ban sakri yame da kbas ngret ngi karpad yame bangi kibayo banta hakamat bad kasna mokres ngilong kibala panitali kawai daw man sim bakhoj token mau kotrai ya kabalang jong me kabla priang hasatala kaperthei bato penjana ya ka ha kajing ej rengkat bad Francis ukpa bakhoj jongi Wilbert Marwen yu bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo token mau ya i Justin Marcus M Teresa Mayong
Kisakri jung me ya ki ba me lakhot shalade na kane ka prathei to ai ba maki ki ba yolong ka wei badu khun jung me ha ka jing yap kum ka jung u kin yolong ka wei ru badu ha ka jing me pa jung u to kan mau lem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki baliathia da ka bakarmen ya ka jing me pat bad ya baro ki ba khlat no ha ka jing isnei jung me to padiang ya ki sa ka jing sai ka khmat jung me to isnei yang ibaro ngi karpat ya me baringkat bat kamaria soti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha ga jing embom jekut bat bagniro bat pandan burom ya me daw kun jong me u Jesus Christ Dau lembadu badhau kan long hame ublei ukpa badan bor ha gijing long kawe jong men sim bakhoj barok kaboram bat gijing yaro jinom la jinom amen kumbelah hukum yang i daw nong panem bat kumbelahi kai ngi rektin blai ngi nod ban ong ko pa jungi uba habneng kalong ka bakhoj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kumba habneng to ayangi mancha ka jingbam jungi ka ba hala ka sngi batamap yangi kerengkang jungi kumbang irugi map ke belesneu yangi padwat yalam yangi sha ka jing pansoi henre to panla yangi na ka basneu to panla yangi ko trai na ka jing sneu baro Doa hagajing sebon jong me, doa jing suk jing sanya kisngi jungi, kenang ba, da gajing rap gajing isnei jong me, ngin laaj barabo nagapop, bangin yo jing yada na gajing jenjar baro, kat ba ngi dengap kemilanti ya gajing kerman bakhoj, bad gajing wan pat jong nong penyem jungi uji sukres. Namar kajong me kalong kahima, kajong me kabor bakaburam, jinam la jinam. Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai phi kajing suk junga ngai phi wat pe yaki pop jungi hanro ya kajing e jong kabalang jong me bar ha kajing sabun jong me tai ha kai kajing suk bat kajing atali kawei katkum kamon jong me mame ubim bat basan shar junom la junom amen kajing suk utrai kedan barabor rengkat bat phi Rengkat bat piru. tongin ya terwa ya kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat phi Hakmi ukun lang brod jong oblay hakmi ubakid no yakipop jong gaprathay suk yangi gbalashakot shakane ke jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat am song hok baman rung hapo kaying le junga hanre shong taktin kaman sem junga kan sakhia hi kamat bat kasnam kris kan ribat kan ilamingi sha ka jing embom jukut amen.
bar chispa khandai pusa Yeroy me ko Jisu, Yesngo me ko Jisu, nakabanta ka ne ka por, nakabanta ka ne klamat ka ba malaayangi, kam tame melarung,
hagadanot kajing iway payway lengba kane ka Eucharist hagajing long dok kajing long snam kajing me Jisub isngangu ime nagabanta kajing nagabanta kajing batkerpange kane kajing khot ka bemal ai hingi iway payway balong ki chakri balong ki sanran balong ki nong bot ki chongme ban priang ya ka gospel ka chome kham tame bangin ya ka jingi na ka banta ban kring ban khot ya kito ki balajano kinong pop ban wan pai shame jisu bi ibu akma jume baro kinong le bha ha ka jingi ki bala pen he pen san yingi ime pa kinong hikai ki ba lapai lakmi yingi kat bang gedang pen kre ya ka jingi kum kita ki se apa seminary ki keran bap ki jinglong bap her ki jing pen kre jingi nak benta ki jinglong lengdo nak benta ki jinglong roniam ka jungi blai trakan rat kerpang ngai ka ngu kadam nak benta ki na ki pa ki jume ki bala duai kerpang nak benta junga ha kana kesngi ai mama kiru kenang yo ka bor ka jungme ka jing ka jume ka jing isnai ka jume ka jing shai ka jume ka jing klein ka jume ka jing isnai ka ba ki don kam hapo ka yeng ka sem ka jungki kurku kurdo ya ki long ying long sem ka jungki kumjuru ya ki star ki balpan khre ya kana kesngi ya ka duan ka dupat ai bama kiru kenang yo ka bor ka jing klein ha ka jing banang ya shai kru yeme ha ki commission ka ba ki shimti ha ki jing jungki play track and rad kurku kurdo yang iway payway ha kana kesngi bad ha kesngi banwan jong ka jing ka jungi ko hanmen ko parakum kada ka jing sngungu ka jing ro ha blay to ngin duai ka jing like men jubilee arajar arpusan kok pau bahabneng ai ba ka jing ka bamel ai hangi ha kon jong me Jesus Christ o hanmen no para Katolik ding jong ka jing ka bamel klang ha gidano jungi Daman sem bakoj ban kersiu biang hapo ya ka jing kerman na ka benta ka jingwan jong hima jome to ai ba ka jing jome kan kaladur yang sakinong bed bom juthai jong sambai jong ka gospel to ai ba kito ki sambai kin kaladur na shapo kalong breu kaman breu pat ka perthei kamariang baro ha ka jing khmelanti batikana jong ka beneng batmai bat ka perthei batmai haba andala job chiao yaki bor jong ka jing sneu kabur ram jong me kantan shan junam tai ba ka jing jong ka jing like man kan kersiu biang hapo jongi ki pilgrim jong ka jing kerman ka jing angut na ka banta kispa beneng to ai ba ka ta ka ju ka jing kan penpriang ya ka jing keman ba ka jing suk jong unong suspa jongi hasatla ka perthei hame blai jongi yaw bala kerku junam kalong kaburam ka jing ro junam la junam amen kok pa jongi ba habneng kalong ka bukoj agar teng jongme wan ki ma jong long ka mon jong me ha do ma ne try ngi menta ka jing bam jongi ka bahala ka singi batama bingi kingam jongi kumang iru ima pikles ni arwaj lami sha ka jing pensoi Henry depan lajangi nak basneu amen kublai komaria kepada berkecingai utrai dan batha balakerku ye pa na peneng kentai balakerku yo so ko po chong pau jisu komaria bako yokmi chong blai tuduai na benta chingi kenong pop nanta brakapor kecingnya amen kaburam au pa badakon baraman sem bako kumar kelong kebamaning kong kumju mencabat barabo jinom la jinom amen tong ini aduai na kebenta keburam jong kekerteng jong me kotrai nya lapan menta da kejing kemen ya kejing maya jong kejing ngej ban ken mau ya kejing lengkus nem jong kejing kentang lingdo yenga kenang bangan long ha kejing shisha ya kata kabalakta hakur kom bamayan ha kane kejing kenya dau kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi rengkat bat ublei badan bor baro unkur kuye pi
ukpa badukun badaman sem bakoit Amen. tolai suk ej basu sekriyo trai daga jingi ej jongpi markaliang Yesu ya ublay. Laispa arpuar. Laispa arpuar. Ganyai Bodya mitrai tuya lam yana Rayos no suli chongmi niyay kodyana Wala da kining penkyang kiyale persyo Ganyay bodya mitrai tuya lam yana Aburam haukpa padukun hamat sim bakoit. Kumbak lalong pamungkong kumjumenta paparabor junam la junam amen. En je ra je trai Jesu Christ. Junam la junam amen.